Hynnin ka sngi ka 18 tarik u Nailur 2023, u MDC ka Jirang Constituency u Bah Victor Rani u la plie paidbah bad u la aiti ïa ka kali kit ñiut sha ka dorbar shnong Byrnihat proper na ka bynta ban kit ïa ki ñiut bad ki jaboh lane ki solid waste jong ka thaiñ Byrnihat ïa kaba la mang tyngka na ka KHADC. Ha kane ka sngi la ïadon lang u rangbah shnong ka Byrnihat proper u Bah Jaslin Syngkli, uba dei ruh u chairman jong ka Solid Waste Management Committee, ki dkhot ka Executive Committee jong ka dorbar shnong Byrnihat proper, bad ha ka jingïadon lang ki paidbah nongshong shnong jong katei ka shnong. Mynta ka sngi, 18 tarik September, la pynbna ba la plie kane ka kali. Pring video sendiri.